Kajing ae bat kajing et ba kajong ublay u Jisu Christ shapi hagani ka step. Sa sisian pat ngai ko blay pi patungin let ya ka bangin pusan na kaktian kajong blay. Bat hagani ka sngi ngin pule na ka gospel kajong Yohanes kalong ka bakatsan kadukot ka balay po. Kikintian ki baong ngangam la banle ruem na Lade hi. Kumbanga ngayos ngo nga bishar pat kata kajing bishar jonga kalong ka bahok nabangamwat ye kamon jonga hi henre ye kamon ukpa ubalapha yenga kani ka kentian ka jong Jisu Christ ka baai ngi ye ka jing hi kai ka bakum ki khon ka jong blai pat kum ki nong bot ki jong Christ ni day ya ka bangin yo. U Jisu Christ sabula shim ya ka jinglong breu. Ula pinthali ya Lade. Ula eno ya ka jinglong blay. Bat kum u breu. Ula nang ya ka ban pendam ya Lade siya ukpa. Ka Bible ka ong ula krening ni kentien kata kalong ba umla ban le ruem la Lade hi. Lalu Jisu Christ haga jinglong breu ula nangi ya ka ban shanya haga bor ka jong kupa kaya ka ba yang apa je pi habang idon haga ni ka perthai pangin shanya haga bor ka jong blay na bangiru nginom la bande Lade hi nang tau Jisu Christ uang susu kumbang ayos ngo nga bishar u Jisu Christ shimla bishar talaga jong ka jing start lani dakalaga jong ka khmat bishar jong u henreula bishar katkum kata ka bolo yosngo naukpa dene taga dau ong bagata ka jing bishar jong u kalong ka bahok namaru blay ulong blay ubayu ilot ubatiblet baru basngo thu dena taga dau haga jing bishar ka jong blay kamdan ka jing duna kamdan ka jing bakla bat kamdan ka jing le shiliang u Jisu Christ uong ka jing bishar jonga ka longken ka bahok namar banga bishar tang ya kata ka ba ublay ukpa ula kren hanga tikum ki khun ka jong blay ngitep pangidon la ka jong ka benta ban le na ka benta ka buram ka jong blay ken mau ha bangile e ka dugul ka kam ta ka jingalam ka jong blay om tang ba ta ka kam ka bangile ka seiso ndri ka pinso ba yo blay namaru blay uyalam bet ka jingim ka jongi pat ka ka bangile ka nu ka kam ka bangitray ublay uyo i paru blay udep pat namar ba ublay uyo i ubishari ke jing tray ke jingi ba man lagas ngi tekum takum ki khon ke jong blay tungin sha ha ke jing alam ke jong ublay umen sim banang ta shu Jisu Christ wang nabangam wat ya ka man ke jong ahi henre ya ka man ukpa bala pha yanga u Jisu Christ udan hagi di slap pertai shimla le yala ka jong kaman dena taga dau kan lenti ka bangi ya hagi ka pertai kam de ka bakaloi ka de ka bakem na ka benta kita ki bapa kwa un pen so bahayu blai kadan ka lenti ka bakaloi de ka bayalam pat sha ka jingjat ka lenti ka bakem ka bamon pangin jet om ya ka jing so bahajongi jing kwa jongi wat la kita baro ublay usngo ba ban ai henre ka don ka lenti ka bangi haban bu lingkong ban jet lingkong kata kalong ka lenti ka man ka jong blay titu ai ba ka ski kat bangin pusan ni ka ktian om tang bangin yo i ka bu Jisu Christ la le henre bangin la ru ban im kum bau Jisu Christ em hagani ka perthai
te tu blai ke jing sok un pen chat bor yang ngab de pi ri ski ta ka bor ke phla ke jong ban sembu khoi pengila ru ya ke ban long da shisha ki nong bot ke ba shisha ki jong Jesus Christ u blai ke jing sok long kat per pi ke ski baru ko ai per wan om klet u blai u e de pi kum ba pi long amen.